Yero Yutrai, Hallelujah, para bangit biye, ngadap ke jing siau nguk Yutrai, bat ngada ai nguk yu belai, uba penla ia nga, ban wan ye kendu ye pi, ngayok ban poi chaying chasem jong pi, haringkat u belai, ubu ka khubor hadok nut jonga, upen syat eka khubor haka dok nut jonga. Kabangan yok ban pensngiau, kabangan yok ban yathu, kabangan yok ban sam ha pedeng jong pi jong kanika por ke bakenta. Ngai yathu ifi, aku wak ban ong ifi, ngaku wak ban pensngiau pedeng jong pi jong kanika por ke bakenta. Kini ki por ke baladam, ki don ki long kemi, ki ba mat jing siau si, ki ba kendu ika jing siau si, ki ba syam haka jing em jong ki, daka jing siau si. Ki ong ya nga, ko pastor. Duai na mentai jonga. Nga mat ke jing siau si, nga syam ke jing siau si, nga kendu ika taka jing siau si. Kaying kasem jonga. Kadon haka taka jinga pat ke jinga pra. Bamdan jing suk, bamdan jing hun. Bamdan kata ka jinga day jing mut. Bamdan kata ka jinga ik. Ngam singau tu singau tau syuk. Ya kaying kasem jonga. To duai na mentai jonga. Ki don ki long kemiru. Ko pastor. Duai na mentai jonga. Na singau si. Na jauh ki umat. Na singau kia ke mensim. Ki kun jonga. Ki la jot, ki la sakama. Kim sngap, kim syak skor. Ki jing hikai, ki jing pen i ki jonga. Ki jingai na oblai. Ki im ke jing im ke bas singau paha pertai. Na singau si. Na singau kuslai, na singau kutang ke mensim, to duai na mentai jonga kia. Ki don ki long kemiru. Yang ko pastor to duai na mentai jonga. Nga kutang ke mensim, nga jauh ki umat, na mentau lok jonga. Nga yam parabor, nga singau kia ke jing macing perkat. Uyaj auria, uyaj singau baha pertai, udikiat, ukalai, utok tim, uim ke jing em, bat usaitan, ujingi haki kam singau baha pertai, omdan ke jing hun hadok nut jonga, singau si, jauh ke umat, ngapang ke mensim, ketang ke mensim, terduai na mentari jonga, kidon kikong. Ang ko pastor to duai na mentai jonga. Nga singau kurdu. Nga syam ke jing kurdu. Nga mat ke jing kurdu. Nga singau duk. Nga syong wai ke jing ki beriu. Ngam don syu ka poisa ban siu ika baying. Nga singau si. Nga kendu ke jing singau si. Nga mat ke jing singau si. Nga syam ke jing singau si. To duai na mentai ki jonga. Ki don ki kong. Ang ko pastor. To duai na mentai jonga. Na singau si be kini ke jing pang ke jing shitom ki ban benya de khatmet jonga. Kini ke jing pang ke jing shitom. Ke banga singau jenjar. Ke banga singau kuslai. Ke banga singau si. Ki ban benya de khatmet jonga. To duai na mentai jonga. Aku wak ban kia no kia. Shibun ki kong. Ni por baladat ni yok ban duai. Kiba mat tang ke jing sausi. Kiba syam tang ke jing sausi. Kiba kendu tang kata ke jing sausi. Kiba jingi tang ha kita ke jing sausi. Ha kene ke por nga ong ipi. Bat nga kentu ipi. Pitip na am. Ki jing siu si ki wan na ai bat nang nu wan kini ki jing siu si kini ki jing siu si ba pedan ga jing em jong pi kini ki jing siu si ba pi kendu ga jing em jong pi kini ki jing siu thang kini ki jing siu si ba pi mat ga jing em jong pi kini baro ki wan na ki bor jang ga jing dom ki wan na ki bor jong suetan ki wan na usim jang ga dujak Namar usim jangga dujak
ki mensim bersyukur usim jangga jingdom ula dan lupa haka jing siosi ula jingi lupa haka jing siosi ula mat lupa ika jing siosi but one ra ika jing siosi naga dujok but ukuta ya pi but siosi ya pi haleluya dengan ong ipi kita ki basyangnya how try ki jing isnai ki jong belai ki jing bah ki jong belai ki kerkut baro saudong ika jing em ke jong ki ong lang batnya ya ro try haleluya ha ka ni ka por ng ong ipi la don ka tin jong belai hajan jong pi la don ka bible hajan jong pi shim ha ka ni ka por ka bangan pulih pedeng jong pi ban pensnyau ya pi ya ka ni ka khubor ba kalong ka ktin ke jong try pulih dala diru ka ba pin lap ba pin sham ba kumno ba ka ni ka ktin jong belai ka kren ya pi ka kren ya nga ka kren ya ngi wai po wai ba yo snyau uba shashkon snap ktin jong belai ka ong kum ni ka bentan ka ktin jong belai ka bangadon ban pensnyau ka bangadon ban pule pedeng jong pi ban ktin jong try ka kren yang ye pi kam tam ba man ka jing siosi ba kendu ka jing siosi ba syam ka jing siosi snap ba ka ktin jong belai ka ong kum ni naga sam lai po ar kalanong kada khat ka ba shipel ki kintin ki ba ong kum ni shibun ki jing siosi kin long yo baman Henry uta ubasyangya how try ka jing isnai kan kerkut yo baro saudong ka jing em ka jing haleluya ya roi try shibun ki jing siosi kin long ya ubaman om ye kita ki badai ki jok belai om ye kita ki basuspa ki jong try om de ye kita ki khon jong belai om de ye kita ki bala pediang yo try om de ye kita ki ba ye yo try om de ye kita ki ba shakri yo try om de ye ki khon jo belai om de ye kita ki nong buat ki jong try ka bible ka ong shibun ki jing siosi kin long kan long yauta ubaman na ong ipi wai pu wai baro to pet yelade to yit yelade lada pidang imma ka jing em baman bat ubaman pidang yai le ki kam baman syubu pidang dikiat dan yai auria dan le auria pidang thok tiem pia kalai pi enjoy ka pungkti bat soitan pidang le ka basneu nga ong ye pi omdan ka jing suk ka gm jong pi omdan ka jing kemen ka gm jong pi omdan ka jing hun ka gm ka jong pi kan one bek kane ka jing leng a men sim ka jing pisa men sim ka jing kurmar jing mot ka jing singo bitar kan one bit kini kajing sio bitar kan wana pi kalong kan isi iki wai ban ikin jing iki wai ka one bit kajing bitar kajing sio kurma kajing kipalo kajing macing perkat om dan jing so tangki jing sio si sudah kene ka bible kamde ke batham kamde ke bajulah shibun ki jing siosi kin long ye kita ki ba im baman ki ba yai baman ki ba im ka jing im ki ba sneu ki ba le ki ba sneu ki ba yai ka jing sneu ki ba jing ye ka jing sneu ki ba le pop ki ba yai ka pop ki ba im ka pop ki ba jing ye ka pop ki ba yo thia ka pop ki ba sneu bang ka pop shibun ki jing siosi aki shibun ke jing ketang aki shibun ke jing siosi aki
Om dan jing hun, om dan jing suk, om dan jing kemen. Ya urobaman. Dan baik tangga jing leng amen sim, ke jing pisah men sim. Ke jing kurmar jing mot, ke jing kuslai, ke jing jar. Ke jing ketang men sim. Ke jing bitar. Ke jing bitar rumah. Ke jing singaw bitar rumah. Kendap ke shlai ke danot ke jongki. Hakan ke por ke ong ipi. Lada pidon kum kata ke jing em. Tengah ong ipi wat penslam ya lagi. Diang nok ke nyuk try jong ke jing sok. Diang nok ke nyuk belai jong ke jing keman. Diang nok yu do belai jong ke jing penim. Diang nok yu do belai jong ke jing hun. Hanang ni hado bam syu, bam jukot. Jit ke ba koridor. Wat jit ke ba put. Jit ke ba koridor. Ino ke ba put. Ino ke ba mlong. Ino ke ba mentoy. Jit ke ba mentoy. Jit ke ba koridor. Jit ke ba khamba. Jit ke ba pa. Kata kadai utrai Jesus Christ. Jit ke jit jom pin. Pin jit yo Jesus. Pin peniang yo Jesus. Pin ai jaka yo Jesus. Deka jing em ke ba kala ke ba. Deka jing em ke ba IT lot. Deka jing em ke ba syangya lot. Deka jing em ke ba berat lot syama. Kom kata ka jing em pideban wan ban IT show try. Ka ketien jong belai pada ku menengah pulia pring pik ba ong kum ne ngap. Henry uta oba syangya how try ka jing isnai ke jong belai. Ngap. Henry uta oba syangya how try. Baka jing syangya jing ulong utrai. How try u syangya ialah ka jong ka jing em. Kata ka jing isnai ke jong belai. Ki jing isnai ke jong utrai. Ki kerkut barok saudong. Ka jing em jong u. Nado ke basdang. Hado bakot ka jing em. Ki jing isnai ke jong belai. Ki jing baha ke jong utrai. Ki jing isnai ke jong belai, ke jing baha ke jong belai. Ki bot ye ke jing em ke jong. Hallelujah. Ya roi try. Na ong ye pi. Ai ba pi nang ban syangya hau try. Kene ke jing em ke jong pi. Kene ke jing em ke jong ha. Kene ke jing em jong e. Ni dalade yelade na ong ye pi. Ngayo i yelade. Ngatip yelade. Ngalong tang ubre ubam long AA. Henry ngasnyaw to ka jingem jenga ka dona ka khti jong lai. Unong ya rap ya nga. Unong Krisyen nong pen syai bor. Uba penlong, uba penman ya nga, uba penla ya nga. Udai utrai. Udai ubelai ulang u Jesus Christ. Dito ka daw, ka Bible kong ba, Henry uta uba syangya how try. Om dai shubo syangya haladi. Ula syangya how blay. Ladanga ma dike jing e hayinga samro. How blay nga syangya. Lada kendo ke jing e halaga jong jing emro. How blay nga syangya. Lada ngi syam ga jing dok jing kerdo ro. How blay nga jing syangya jongi. Lada ki khon jong pikim ko ngoro. Jing syangya deban syangya how try. Lada pang lada sitom ro. How jisu how try ni syangya. Ngaong ipi. Kiai baro pi kendo ga jing em jong pi. Ki jing ki ba krau pi mat. Ki jing ki ba krau pi kendo. Ki jing ki ba krau pi syam. Mano te balak banirap. Like no tang try. Like no tang ubelai. Jadi ka daw, berat lut kan show belai. I Lord how belai. Syangya Lord how belai. What I jakai ka jing siu si. What I jakai ka jing kuslai. What I jakai ka jing jar. What I jakai ka jing kurmar jing mon. What I jakai ka jing katang men siam. What I jakai
ia kata kajing ketang badan siapa, ia kajing mon badan siapa. Ong ipi. Gini kajing sengosi gamde ke bawan nau belai. Ki wan nau soitan. Ki wan ne ki bor jingdong. Ki wan ne ki mensim baman. Ki wan ne mensim bersyukur. Ki wan ruak ne ka tujak ban le ben ipi. Utrai Jisu. Ublai ong kup ni. Ika jing sup ke jonga. Na ino api. Gamde ke pertai ke ba ai ipi. Ong utrai Jisu dei ma u ken. Dei ublai ken. How belai ken, how try ken, how Jisu ken. Pio jing sup, pio jing hon, pio jing kemen. Ngong ipi, lada pinang ban ai ti lot e ga jing em jong pi. Lada pinang ban syang ya lot e ga jing em jong pi how belai. Shisha pin yo mat jing sup. Pin yo mat ga jing hon. Long kamon ga jong me ga jing em jong ah. Om shu kamon jong ah. Om shu kamon ga jong ah. Kamon jong me kan long ga jing em jong a nga ong ipi Jeremia khat nyau de khot ke ban yau suk kita ke ba shangya how try snap ka badel ko ang bakum ne suk utane kata ke bala shangya how belai lada ngayap ro lada ngaim ro ngadon how belai bat ngala shangya how belai ki jing ka banga mat ka banga kendo ro ngala shangya how belai ublen ai bor pan syat bor ngi ngin job ki jing la dengi pang la dengi sitom ro ngi shangya how belai ublai ula ban pan khia ngi la dengi duk la dengi kerdo ro la dengi mat jing ki jing la ku ro ngi shangya how belai ublai ula ban pli kelat kelenti kai ka bamla how belai mut dor fi haleluya kai bamla how belai don nem ka bamla how belai ong ifi om dan ke bamla utrai baro kilong kibala how belai habo belai unyo i bagata kajing syangya ajong pi kalong kabas kam habo belai unyo i bagata kajing syangya ajong pi kalong kabas kam bat kata kajing syangya ajong pi kalong bapura ko bo belai udah yolot si syaifi pinyo i ki kam bakrau jong Pinyo i ki kamba baha joblay. Pinyo i ki jing isnay ki joblay. Ki bud yapi. Hanre uta o ba syangya how try. Ki jing isnay ki joblay. Ki kersau dang barok. Ki jing em jong. Lada pi syangya how belai. IT how belai. Bread how belai. Long kamon jong me ki jing sio si ki jing kuslai ki jinjan ki jing katang man sem kinom yo jaga kan don bek ki jing suk ublai ki jing kemen ublai ki jing hon a jing hon ngan syam ya ka haka donot janga leng bau Jisu nang ne syabam jekon ngala hon bar utrai Jisu Jisu no pila IT la de pin syam ka jing hon piang ngalahun baru Jisu ngalahun baru try ngalahun baru belai haleluya ngaong ipi ki jing sio si ki wan no soitan ki jing kuslai ki wan no soitan ki jing thang man sim ki wan no soitan ki jing kurmar jimut ki jing bitar ki wan no soitan dah to pis ngode ben pediang ikine tengah ong pi wat pediang ikine wat pediang ikine Shim ni ke wai karai. Kom ne. Syangya how try. IT how try. Bread how try. IT how try. Bread how try. Try. Metip kapa. Ngaong ipi. How pil IT how try ang. Hato blame perkat ipi. Ublay perkat na mantajong pi man kas. Man ki minik ki kenta. Ki tiyo ki benai. Kisnem utrai perkat na mentajupi. Uperkat ya nga. Uperkat ya pi. Udon ka plan. Udon ka jing tumu ka bakam bahaya pi. Udon ka plan ka bahaya. Udon ka plan bahaya pi. Udon ka jing tumu ka bahaya pi. Di ka daw Jisung what kuslai. What siosi. What jinjan. Namar ba? Ngala perkat na mentajupi.
ngala plan ni bab hatam na mata jong pi ngala don jing temu bab hatam ye pi don kam tang ka wei to nge to shanya to ai ti lut kata ông trai Giêsu to nge to shanya to ai ti lut nga perkat ye pi nga plan ye pi nga don jing temu bab ha ye pi to nge to shanya to ai ti lut ngala tiep ye pi ngala tiep ye pi nga itu ye pi wat tang uwei su kli jong pi u hab akan deu unom hab klem ga jing tiep u belai tikat no tam mi gi jing e go pi man ga jing e pi kendu atau blem tiep blem tiep ikini ka khubor nga wan ra predek jong pi wat ai jaga gi si mar ga jing si ka wan no sultan shangya au belai IT ho try bread ho try ben kemen yela de ho try dole kemen halaka sngi man ka sngi ho try ho IT kemen ho try yai baru try shakri yo belai I yo belai persnyo ba yo belai ko ngo yo try le ka mon ka jong belai u blen kar khui pi u blen kar khui nge ka khubor hagen ka por ka bagayo wadra ban persnyo ban sama pedek jompi shua bangan sha dan duai mata jompi pendam ikli jompi pai show try wat ika khamat show lai duai ni jika fidan to in duai mata jompi try Giêsu ngawan ika khamat jome ya duai mata ni kelong kapa kelong kemegi khon samla bas ngap bas syak skor ni ka khobor jong me kar khui ki ablai men long ren khat lambat ki men ya rap lam ni ki ka bagi nang ban syang ya lot ame ka bagi nang ban IT lot ame ka bagi nang ban berat lot ame ko try Giêsu ya rap ki blai jonga isna lam ki ko try Giêsu be jonga metip ki bagi dan ka ceka ka bagi dan me itu ki ko try ngaduai ba kajing isnay jo mekan long kajing em joki kajing isnay jo mekan bot e kajing em joki kinyo snyau ba kan ta medon rengkat bat ki kinyo snyau kajing kta jo me kinyo snyau abla kajing pensyat bor kajing kersian bor kajing kajing em joki ya rab iki ko try pediang kajing duai ko pa nameng ye pan kini paro kritik Giêsu amen ya ro try hallelujah habo belai peni kendu ing abat pi syam peni kendu ing ai pi klem ka khubor haringkat ka khubor ngayok ban wan shapi ngai kendu ifi sngongu itrai ngai ngu yo belai uba i ya ka uba i ifi ni ai shu belai ka borom ni ai shu try ka ji u blen kar khu ifi un kar khu ye barok lang ngin si kendu away pat ka bor nam ta ka borom ka chok try